Saksian pat ngi yewer biang epi samla Baroh sya kejing pusan ke Malang katayo. Mementang ini yo ia kejing perkat ia keban yalam yang ngi da pastor si Majaw. Ia keban inwara ngi ia kata kejing sngot hu bakumnu ngin Shaniah au Trai hakiki Baroh. Bat chua kata ngin ya snok lang ia keban mani Trai ling ba kejing ruai. Bat ha kejuk keporu ngin yo ia kejing duai. Bang yo ban play jimun ya ke chi kai na ka tin ke jung ban ngai ko play pi Baroh ha ka teng ka em ka jung Jesus obolong oba Christian bor pat ba ai bor ya ke jem chingi ha ki por Baroh ka phang ke bang in slop ha ki por ka long ha ki por Baroh to in Shaniah how Trai ha ki por Baroh to Shaniah how Trai ya ka pen sham no rem na ka sti pol se ki no rum kalau wapra kadekot kawa ar wapra kikiten di om kumni mat nge tepru pak ei Baroh ke trailem ya ban pinha ya kita ke be ya ublei ya kita ken ya ke bla khot kat kum ka jing thmu jong u ni em ha ke perthai ka bla ke te weringi ta ke jinge bat ki jinge le ka perthai ka ba ken riang bat ka mutulom hendai ka khubor ka ba hapan kalong ba ni bau blai ushim ye gi ki jingle ha ka jim jingi open tray kam lang bat ki jing kwen ki jing so ha ka jim ga jingi lada ni Shaniah tali ha o kan word plan jingi ki ba ji skotana ban bam ya okay lang is skotana ban bam okay hoi idon hala ki jong ki juba ki ba ngin ai ke gi bran hapo jong ke ban plong u jing bam u babang hoi ki dan shibun ki jing clear ha ki bentar ki ba pher hatu raju persyang ban ma hala ki jong ka bentar ka peleng ka em umoida oba em ko ompnyang ringkat bat ki wei kat ba ombat clear how ke ki jing mat ka ba pipio naki kilong ki bam don ya ki jing mat ka ba bang ki Baroh ki baca ha ki jing ki jingi ki deling ba ka jing kip ka jong play kim dei kita
ke ba shuja ringkhat kumto henry kilong ke ba don kam ke ba don jingmon ke ba don ru ka jingma ha ka jim ka chungi na kam ta ki wei kum ki khon ke jong ublei ngan puli biang ya ka sti pol se ki nong rum kong mo pra ka de khot ka ba ar pra mat nge tip ru ba ke baro ke trailem ya ka ban pin baha ya kita ke ba ke ublei ya kita ken ya ki bla khot ka kum ka jing tmu jong o kim yat ni pet ya ka nuksa jong joseph kai ka ba ja ya u hadin ba ki men jong joseph kala dimrau u shakari Egypt ublei shimla ino ya u henry ulai ai beteng ban donkat bat ke chim ke jong joseph bat ula ken tell you hakakatan ka ba hajong hakari Egypt hoi lingba kini ke start ba ke jing shampang ka ba ublei la ahu ka penlong ya joseph pon don ya ka benta ka ba hajong hakapor jong ka nemsniu haba ki himen jong joseph kiwan ban wat bam shakari Egypt de hangi baki kile kendo yala ujong upara kilawan ban ngu ban dem hakmat jong joseph hangning i yaw joseph mana ke jinglong ra sha ke jinglong nong sishar ke baro ke trelem na kamta kababha kum ki khon samla hoi philaban ma ke jingle la kalong hakapuli kuputi long hakikam ki jam la kalong hakashong kha ke shongman hoi hakijing pe jing pi philaban i kini kum kita ki basneo henry haba pishanya tali hauble pin i ba ke baro ke trelem ya kita kiba i ya ublei tinju play ni proverb kalau balai kad khot kapasan ko ongkom ni to ngai how try dala ka download baro but what Shaniah hala ke jong ka jing shampang do ngilong kiba Shaniah tli hauble ha ki baro but hala ke jong ka jing start lani hala ke jong ka jing shampang do blai un kat khu ya kini ki ken tien baro wana kam ta jing ni wait ke bas snow ya kini ke jing kai na ka tien ka jong play tôi nghĩ là tao sẽ try cái chuyện đó cuộc quá trình đi vào này mà hắn chân trong mi kinh try cái này cái bộ cái phần ta nhưng số bên anh cũng kinh try cái chuyện cái khu vậy cái chuyện này bị đặc biệt sẽ sát kinh try cái chuyện em cái trong mi về try số bên anh cũng không chịu kinh try và sẽ chỉ xin nhiều về cái này cái loại kinh try và nhớ sau cái chuyện cái này cái tiền cái trong mi như try kinh try và mình cái khu sự sự kinh try Jesus là cái bên ta chuyện pastor but nang ai kan tuai ka chin start ka chin shampang kom noi nang la shu kan tuai Jesus benya sa na ka ten ka jong me ha bi si por ba nang man ki lang sha kan tuai Jesus ka chin bang ni ba kan jam sem na ka ben ta jong i we tuai ni ai gu kan tuai ba mi na ublei ba em ba ublei ba ni la man shania tuai ta ni tuai di ka por ka ben ta kam tam na ka ben ta jong i ki sam na kan tuai Jesus kom noi nang la shu kan tuai ban ai tia la ka jong ka chin em shania but when nang la man Shaniah hami hab ki benta Baroh jong ke jing em ke jong la kalau ha kam ke jam ke tuai ke jibule ke jong ni ha ke shong kha ke shong man ru kom ju ke tuai Europe ni when nang la shu ke tuai Jesus man Shaniah nang hami ke tuai Jesus man ni tep scam ke tuai ba mi tep kam ha ma mi ke ba ha tam na ke benta ke jong i we tuai ke jing le ki ba ke du ke jing em ke jong ru kom ju Europe in tuai Jesus bangin kin mau kan tuai Jesus ba mi dan ka ni min ju e no in mi dan ka plan ka ba bhatam na ka ban ta ju ni we tuai tuai ru kan tuai Jesus ba ko ki sama Europe e ko no mi na la shu ban no ki ba smart ban ku ek ten ke jong ki ba Shaniah ak ten ke jong ba ki ba ko mo ek ten ke jong ak jing ek ke jong ki ba man na ka si tuai tu da ma bu shi bang ki jing ba ka ba ki ju le pe su si ka man ka jong ke tuai Shum ti mami ki por bang sa jong ka jing em ka jong ni shu bu ti be ka jing ka nya sa ka jong ni e ki ni Baroh ma pan ka ten Jesus ni tuai amen